Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ipiang subhai hi baro sya kimat mentah gajan miet sengio ring hep ka khat sau Tarik Rymphang arjar arpun rio. Kimat Khubor nak Jylla. Ki pajba ka snong Daistong East Giant Hills District kiba yang persya ya ka jing tmu bantai ya ka karkhana penmi daubilat jong ka Shri Cement Private Limited kila pha da ka jing tho sho menteri rang ba do gari Narendra Modi bat sho menteri ka sarkar pedeng u bakhmi ya ka tana Environment Forest and Climate Change u Bhupendra Yadav bakin nom pdiang ya ka rai ka bami na ka jing penlong ya ka jing pen sngo pajba da ka Meghalaya State Pollution Control Board ya ka bala keno ba ka ni ka jing pen sngo pajba kadai ke balong beain namar ba om shimla ailat setia ya ki nong shong shnong ki ba persya ban pen sngo ya ka sur ke jongki usembut menteri rang ba ka Jylla bari khmi ya ka tanat kampo yeng ba preston tan song ula pentip ba lakhmi lenti ba ka Judicial Inquiry Commission kan sedang no ya ka jing tokit halor ka jing Pyrthei bom dynamite ha ka kremti do yong beain ha mensngat thang sko ka balalam sya ka jing yap jongki lai phongut ki nong balati do yong Unong aktin jong ka Bharatiya Janata Party Meghalaya Pradesh uba M Khar Krang ulaong baga sarkar kala shimkhia bhai ka jing Pyrthei bom dynamite ha ka kremti do yong beain ha mensngat thangsko East Giant Hills District ha ka Tarik Rymphang arjar arpun rio kabalalam sya ka jing yap jong ki lai phongut ki nong balabat prangut ki weipat ki balaman saujur usembut menteri rang ba ka Jylla ba preston tensong ula kentat mardor ya ka jing keno jong unong yalam ka seng Congress uba Vincent H Pala ba ka sarkar kam shim labat ya ka juban lak ban wengno ya ka jing khang ti do yong bala penjari da ka National Green Tribunal nado usnem arajar khatsau usembut menteri rang ba ka Jylla uba khmi ya ka tanat kampo yeng ba preston tensong ula penya ya ka jing yalang banyatir yatai kumno ban shim ya ka senjam ba khamteng ban yakhun thma persya ya ka jing Jyllai jong udrak ha Meghalaya sembut menteri rang ba ka Jylla uba khmi ya ka tanat PWD roads uba preston tensong ula yatu ba ka jing shna ya ka Surak Shillong Dauki road kelayat baik khmat bat lakhmi lenti ba on salak ban pendep no shen ya kani ka project ka bala pihak haki san benta haga ba ka package r sau bat san kilayat baik khmat haga jingwan yuk kejat shalong ba shalong kanong aiktin jong ka BJP ka Shazia Ilmi kalau ong ba ka mangtengka jong usnem arjar arpun riu kalong kum kalenti ka baple ya ka jing pelek jingmut hagi kampen roy hapo kari barok kawai ka balong shibenta haga jing keladur jong kari syaka Viksit Bharat ka bala sedang nadu usnem arjar katsau ka Ilmi kala yatu ba ka jing pelut pisa kala kiu naka nriu hajar praspa khatway klor tengka haus nem arjar katsau syaka arpulai hajar sauspa nyupun riu klor tengka bat khandai hajar nriu spa klor tengka laai kum ka pisa United Scheme lengba ka jing kiu ha ka jing penmi khajna u convener jong ka budget publicity campaign na benta ka Shatei Lamingi jong ka BJP u Davesh Kumar ulaong ba ka jing ang not jong menteri rang ba du kari Narendra Modi kalong ban penpoi ya lenti rel syab baro ki Jylla Kumar ulaong batang lada ki trai snong ki kershan kani ka jing tmu kan urlong ka Meghalaya State Skill Development Society kala terwai ya ka All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association ban ajing hikai ya kinongnya kali tourist khnang bakin dupla ban sngo tho ya ka ktien ka thli la kalong ha ka ktien Hindi ni ka ktien English bat kan pensuk ru ya ki ban yakren bat ki nong jongok kai Pyrthei ki ba wan shangkai swari sya kani ka Jylla Meghalaya hanya ka step kinong lek nong wan ki ba shong ha ka leng sun indigo kabami na Kolkata ban wan sha Shillong kila her serngeu hadin balalap ya ka kot sada najan ka jaka lek bar hapo ka leng sun ha ka bala tho ba don u bom ha ka leng sun
Yakin nong late nong wan jong ani ga link swing batmu banher na Netaji Subhash Chandra Bose International Airport Shillong Airport Umroy la penher lut ya baro bat ki bor badai pet kidang penlong ya jing toket. Ki pulit ka Anti-Narcotic Task Force Meghalaya ki bala yo jing tip ke babnia na ki tenat sentiat kila lek ban kurup shisnduk sabon u drug na ka met jong u freedi sotun laipos nem karta ha kapor kumba arbaje nosngi halom survey shalong nalor drug ki pulit kila yo kurup ru bontuli ki ternia injection na ka met jong freedi ki pulit kila yo kemru yau Ali Hussein balai pos nem karta bodon ketilang ha ka kam khayi drug Laingot ki brio bala suba bakidai ki bajumlien ban rongto ya ki tuk kila syakem hagi pait ba jong kasnong umtli ka bahab hapo ka Penursla police station ha kapor kumba kendai siteng bajimen step tang shuyo jing tip halor kane u officer in charge ka Penursla police station rengkat bat ka kenhon pulit kila hiar syakasnong umtli bat kemno ya ki laingot U President jangka Unitarian Union Northeast India uba marki pasa ula play pai ba ya ke ying school building ka patamai jangka Unitarian Lower Primary School hagashnong Nongwar East Khasi Hills District ya ka bala bay pisa da kala Farsh Umyam Mining Private Limited ka bakot laipulai laktengka lengbaga Special Purpose Vehicle Society Shillong Ki audition na kabenta ka Jingya Corp Miss Universe Meghalaya 2026 bat ka Miss Teen Meghalaya 2026 kin sedang ha Kylleng ka Jylla Meghalaya naduk ka New Tarik Uleber Hatura Shipau Tarik Uleber ha Jawai bat Katsau Tarik Uleber ha Shillong U State Director uba Brian N. Walang Ula pentip ba on penlong ya ka grand finale ha ka Shitarik u yayong arjar arpung rio batla aila tang ya kisamla kentai ki bala kenjo ya karta ka ba khat prasnem shaneng na ka benta ka Miss Teen Meghalaya 2026 ki nong ya shimenta ki de banlong ki ba kenjo ya karta ka ba khat lai hado khat khandai snem karta Ka Jawahar Navodaya Vidyalaya Southwest Khasi Hills District Lengbaga Ministry of Education ka Sarkar India kala penlong ya ka program bakarpang ka bala tip kum ka football to school da ka jingya trailang bat ka FIFA da ka ni kalat khat pratali ki ball ya ka football Assam shagi khat pratali ki school ki bahapo ka Southwest Khasi Hills District kum shibenta ban penslor ya ki khna school hagi kamila ka football khnang bakin yolat ban sei ya ki sap ki pong bat ban penmlen ya ladi hagi kamila ka da ka ba ong em yau drug yau duma bat ya ki wei de ki jingdi ki basneu bat ong hoi ya ka jingila ka football Mentang ni pai syakimat Khubor na Kylleng kari. Ka kunhun menteri jong ka Sarkar Pedeng kala menjur ya ka twin tube rail cum road underwater tunnel ka basyong dor khat prahajar Nriu span nriu puar klur tengka napo jong ka wa Brahmaputra ka bapniaso ya ka Gopur bat Numaligar. Lakmi lenti bakan penduna ya ka porlet jinglait na ka nriu kenta sya ka 4 minit. Batkan kentiu ya ke jing penia so bat ka roi ke par ha Assam bat ka than chetai lamingi. U Ahmed Shah ula keno ba u Rahul Gandhi ula yalam bakla ya ki nong rep bat ki nong ridok ha halor ki jing te khai jong ka Sarkar Modi da ka ba ong ba ka FTA bat ka European Union ka United Kingdom bat ka United States kan ai jing mentoy ya ki bat kan yada ya ke jing mentoy jong ki. Unang yalam kali yang persyak jongka Kerala Vidi Satisan ula keno ba ka don ka jingya bam pisa daki klor tengka ha ka jinglang jongka global ayapa meet house nem baladep hajan Sabarimala da ka bakeno ya ka Sarkar Jylla bakala le bean ha kali yang ka pisa tengka bat dawaru ban tokit penia Ki menteri rangba ka Assam Manipur bat Arunachal Pradesh Kila ai buram ya ki saupongut ki pulit jong ka CRPF ki balayap ha ka jingsha ter ha Pulwama house nem arjar khat kandai da ka baong ba ya ka jing IT jong ki onam klet satya ka Enforcement Directorate kala penia so ya ki mar ki mata ki basyong dor
pra point khandai pasau klor tingka ki ba yai dei but way officer barim jong tanat soil conservation jong Jylla Assam but ka kurim jong hakamokot duma jong ki mar jing dan jing em but ka jing thok pisa klem kano ka jing keng ka enforcement directorate kala kem yau director barim jong ka lodha developers Rajendra lodha haka kam thok pisa ka balakot shi spa klor tingka kabaya dei bat ka jing keno buri bat dia thok ya ki mar ki mata jong ka company Menteri Rang Badu Kari, Narendra Modi, ula pelai pajba ya ki san pautali ki bus elektrik nagbenta ka Bhavnagar, hapo ka PM e-bus seva scheme, but play ya ki project Hasam kantup ya ka emergency landing runway ka Batmai, ha Dibrugarh. Way briu la klat pat saungut kilaman sau hadian baka kenro parapet kalahap na jingking metro Shaki Kali ha Mulund Mumbai kabala penlong ia ka jing tokit halor ke jing shngai ki kali convoy babot yau sembut menteri rangba ke Jylla Rajasthan u Premchand Bharwa kala tenra ya ka weipat ka kali ha juning henrei amsim ladan mano ba mensau bat ulaya be syakajing yalang ka baulapu mentangnya pai syaki mat Khubor na Kylleng kiri Pyrthei hadin ka jing job jong ka BNP ya ka election bon kinong shnong jong ka Bangladesh kilapan pau ya ka jing kermen na ka benta ka jing baha jong ka an bat ka suk ka san ki jing pen kela bat ka san hima sima ka ba like na ka jing ya kan at hadin ki benai jong ka jing bomsuk Hakajing pen kre jong Tarik Rahman ban bat yau lakam sencara Bangladesh. Kajing perkhat ka pai syakumno penyahap ya kajing yadai bat ka Pakistan kat ba udang penek ya kajing yadai ka baskem bat ka India bat bu hakmat ya ki jing mentoi jong kari. Hadin ka election ha Bangladesh ki tenat terekam jong ka India kila husiar bha halor ki jaka baklan ka Jamaat Islami ha Kaput West Bengal namar la banjur ki nongwan buhai snong bean bat bu jing ma jing seir ha gani ka thain ka European Union kala pertu ya ka election ha Bangladesh da ka baong bakalong ka ba syong nong rim bat jer ya kani kum ka sin jam ka ba kongsan ban penbahabiang ya ka jing sensyar paj ba waladon katu kani gi jing penbek ki padang don kam kat bahagawai pat ka Khubor laingut ki brieu ki layap ha jing Pyrthei bom bat ka jing ya kan at hadin ka election ha Bangladesh ban ya jit ya ki MP sya ka parliament ka ba penpau ya ka jing kenrum kenram ka badang yai beteng hadin ka jing job jong ka BNP ha Bangladesh ka Jamaat Islami kala keno bakala don ka jing le thok le syukur ha gani ki election bat ka jing ter ya ki nongkarshan jong ka Kajing kan at hadien ka jing tap vote kalawan ra shibun ki jing mensau bat penartatin ya ka jing shngai nang ni syakmat. Wei he jong ka AMD ulaong baka India ka dei ban Kenya ki data kum ka umpniang jong ka laway bat ban bay tingka ha ka boarding bat ki jing tei ban yalam ya ka jing kelas state jong ka artificial intelligence ha ka Pyrthei. Ka Indian Consulate ha San Francisco kaya selok bat ki borsen syar jong ka United States nagbentaban wat ya wayu samla puli na India ubadang arfu arsnem karta ubaja na University of California Berkeley ya ubala yo I khaddo hajan ka Lake Anza unong mikmat jong ka India ulaong baka jingye day bat ka Canada kala janbiang bat gijingnya keren halor gijingnya tekular kai peteng jongka Comprehensive Economic Partnership Agreement kila ban sedang sien rengkat gijing temu ban kentiu ya gijingnya trelang haki weiru ki benta itu gilong kimat kublai